hynmen ko para, ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta Bah Remigius Panggon, ba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom ha Nazareth Hospital namar ka jingpang Covid. Duwai na ka bynta i Anthony Thangkhiew ba la khlad. Duwai na ka bynta Miss Phyllis Lyngdoh Nonglait na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta Marilyn Lyngdoh bad ka ïing ka sem jong ngi na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta Mercy Lyngdoh bad Elvina Lyngdoh na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta ka jingthmu babha jong i Juliana, Anita, Margarita, James, Auxilia bad Julian Myrthong. Duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong Wandahun Diengdoh bad na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta mynsiem jong i Yelda Sohkhlet. Duwai na ka bynta i Evangeline Rymbai ba in ka suk ka saiñ. Duwai na ka bynta Ina Wahlang ba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Duwai na ka bynta i Cecilia Sohlang ban dup ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ka number 344. 344. Alleluia. Nangmane ba u nongdei. Alleluia. Ra shu trai na jingainguh. Alleluia. La ki sap to ïa kynmaw. Alleluia. Uba khraw uba don bor. Alleluia. U don sim halor baroh. Alleluia. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka sngi. Ngin nang aiti ïa ka jingangnud ka jong ngi, ka jingthmu jong ngi ha U Trai. Bad U Trai u dang ailad ïa ngi ban ïohmad ïa ka jingisynei ka jong u. Ba ngin nang aiti ruh ïa ka jylla jong ngi, khamtam ïa ka Ri Khasi Hills, ba ngin ïoh ka jingsuk ka jingsaiñ, ba u bymman un ym ïoh bor halor jong ngi ban synshar ïa ngi. To ngin nang aiti ïa baroh ki khun kiba don hapdeng ka jingsngewsih, ka jingdom, ka jingbitar, ai U Jisu Syiem jong ka jingsuk, un nang synshar ïa ka dohnud mynsiem ban wanrah jingsuk bad ka jingïatylli ha ka jylla, ha ka Ri Khasi Hills. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingïeit jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ngin nang ïohsngew ïa ka gospel. U Trai u long uba sbun bad ba isynei, ba kloi ban pdiang ïa baroh sha ka dohnud, sha ka syndah jong u, ban dup pyntngen ïa ngi. Ha kane ka khyllipmat, to ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi. Ngi baroh ngi im namar U Trai u dang isynei ïa ngi, u dang ïeit ïa ngi, u dang map ïa ki pop jong ngi. Da ka jingshlur, to ngin aiti ïa ki pop jong ngi sha U Trai, ba ngin phla ha khmat jong u, ko Trai, ngi long ki nongpop, ngi long kiba tlot, ïarap ïa ngi ha ka jingtlot jong ngi, pynkhuid ïa ngi na ki pop baroh kiba ngi la leh. Ko Trai Jisu, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi na baroh ki pop. Pynkhuid ïa ngi da ka snam ba kordor ka jong me. Nga pynlang ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga leh pop shibun eh da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sakhi, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai, to isynei. Ko Trai, to isynei. Ko Trai, ko Trai, to To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom, na ka bynta baroh ki jingthmu ki jingangnud jong ngi, ba ngin long ki khun kiba im ha ka jingkhuid. Lait na baroh ki jingïaumsnam, ka jingïakajia, ka jingïapait. Ngin nang ïada ïa ka jylla jong ngi, ngin duwai ïada ïa ka jylla jong ngi, ïa ka Ri Khasi Hills baroh kawei. Ba U Trai, U Syiem jong ka jingsuk, un nang synshar ïa ka dohnud jong ïa baroh. Ko Blei ko Pa jong ngi, ai ba ngin ïeit ïa me ha kiei kiei baroh, bad nalor kiei kiei baroh, ban duh poi sha ka burom kaba palat liam ïa ka jingpyrkhat briew, ïa kaba me la pynkhreh na ka bynta jong ngi ha bneng. Ngi pan ïa kane da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab Ki Nongbishar. Te ki nong Shekem baroh ki la ïalum lang bad ka Beth-Millo baroh, bad ki la thung syiem ïa u Abimelek hajan u dieng kti, hajan u mawbna uba ha Shekem. Haba u Jotham u la ïoh jingtip ïa kane, u la leit kiew shaduh kliar jong u lum Gerizim, bad u la pyrta jam, u ong, To shah shkor ïa nga, phi ko nong Shekem, ba U Blei un dup shah shkor ïa phi. Ki dieng shisien ki la leit ban pynsleh ïa u syiem uban synshar ïa ki. Te ki la ong ha u dieng olib, To synshar ïa ngi. Hynrei u dieng olib u la jubab ïa ki, Hato ngan ïehnoh ïa la ka khlaiñ kaba ai burom ïa ki blei, bad ki briew ban synshar lahduh halor ki dieng? Nangta ki dieng ki la ong ïa u dieng dymbur, Ale da phi ban long u syiem jong ngi. Hynrei u dieng dymbur u la jubab ïa ki, Dei ba ngan ïehnoh ïa la ka jingthiang bad ïa la u soh uba bang ban synshar lahduh halor ki dieng? Te ki dieng ki la ong ïa u dieng soh waiñ, Ale seh ngin thung syiem ïa phi halor jong ngi. Hynrei u dieng soh waiñ u la jubab ïa ki, Hato dei ma nga ban ïehnoh noh ïa ka waiñ kaba pynkmen ïa ki blei bad ki briew ban synshar lahduh halor ki dieng? Hangta baroh ki dieng ki la ong ïa ki dieng shyiap, Ale da phi ban synshar halor jong ngi. Te u dieng shyiap u la jubab ïa ki dieng, Lada phi sngew shaniah ban pynsleh ïa nga kum u syiem jong phi, ale keiñ ban rieh tngen hapoh syrngiew jong nga. Lada ym kumta, eh ka ding kan mad mih na u dieng shyiap ban bam lut thoiñ ïa ki kedar ka Lebanon. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewthuh ïa U Blei. Ka Salm 21, ka nambar 694. 694. Ka ktien jong me ka long ka sharak ha ka jingshet jong nga, bad ka jingshai ha ka lynti jong nga. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Ka hima bneng ka syrim ïa U Trai brisoh waiñ uba la mih dang step pyrngap ban wer nongtrei ha ka brisoh jong u. Ynda u la ïakut bad ki nongbylla 1 denar shisngi, u la pat treh ïa ki ha ka brisoh. U la mih biang kumba 9 baje bad u la ïohi ïa ki briew kiba ïengkai ha ïew. Te u la ong ha ki, phi ruh leit treh ha ka briso waiñ, bad ngan siew ïa phi katba dei hok. Kumta ki la leit. U la leh kumjuh ha ka por 4 baje bad 3 baje. Haba la jan 5 baje, u la leit biang sha ïew, bad u la shem ïa kiwei pat ki briew kiba ïeng kai hangta. Balei phi ïa pynlut kai ïa ka por hangne baroh shisngi? U la kylli ïa ki. Ki la jubab, bym don ba wer ba lah ïa ngi. Te u la ong, lada kumta, khie ma phi ruh ban leit trei ha ka briso waiñ. Ynda la jan mih, u trai u la ong ha u sordar jong u, khie khot ïa ki nongbylla bad siew bainong ïa ki, sdang na kiba la wer khadduh haduh kiba nyngkong. Ïa ki briew kiba la trei naduh 5 baje la siew bainong kat ka dor shisngi. Kumta haba la siew ïa kiba la wer nyngkong, ki la tharai ban ïoh kham bun. Hynrei ki ruh ki la ïoh kat ka dor shisngi. Ki la shim ïa ka bainong bad ki la sdang ban kynñium pyrshah ïa u trai. Ki la ong, kine ki briew ïa kiba la wer khadduh ki la trei tang shi kynta. Ngi pat ngi la trei baroh shisngi bad ngi la shah ïa ka shit ka sang. Hynrei pynban me la siew ïa ki kumba siew ïa ngi. Sngap ko lok, u la phai ktien u trai ha uwei na ki. Ngam shym leh khlop ïa phi. Phi la ïakut ne em ïa ka bainong shisngi? Te phi shim ïa la ka bainong bad khie leit sha ïing. Lada nga kwah ban ai ïa une uba khadduh kumba nga ai ïa phi, hato ngam don hok ban leh katba nga mon ïa la ka pisa? Ne phi bishni tang namar ba nga long uba kloi mynsiem? Bad u Jisu u la pynwai, kumta kiba khadduh ki long kiba nyngkong, bad kiba nyngkong ki long kiba khadduh. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa U Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka Gospel mynta ka sngi ka pyni ha ngi bad ka hikai ïa ngi ïa ka jinglong jong U Blei na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. U Blei u long uba dap da ka jingïeit sbun ïa baroh. U Blei um ju leh shiliang. U Blei u angnud ban khring ïa baroh sha ka hima jong u. Ngi ïohsngew na ka Gospel katba ka la sdang, ka hima U Blei ka syriem bad kiba trei briso waiñ. Ka hima U Blei ka syriem bad ïa ka rukom ba ki nongbylla ki wan trei ha ka briso waiñ. U Trai kper u don ka bor bad ka hok ban tung kam ïa ki nongbylla. Lehse ki don ki nongbylla ba la khot nyngkong, don ruh ki nongbylla ki wan khadduh. Ngi baroh ngi long ki nongbylla. Ngim don ha la ki jong ki kam. Ngim don ka kaspah. Lait noh ïa ka kaspah ba la ai da U Blei. Ngim don ka sap khlem ka sap ba la ai da U Blei. Ngi pyntreikam ïa ka sap ba la ai da U Blei. Ngi pyndonkam ïa ka dhanrari, ïa ka pisa, ïa ka sap kaba U Blei u pynbiang ïa ngi, bad ngi treh ha ka briso waiñ jong u. Lym kumta, ngi long kum ki khun ha ïew, khlem kam, khlem jam. Te U Trai u dei ban shah ïa ngi, U Trai u dei ban wan wad ïa ngi, U Trai u dei ban wan kot ïa ngi, u dei ban wan wer ïa ngi sha ka briew waiñ. U Trai u dei ban ïakut bad ngi ïa ka bainong jong ka jingtrei, jong ka jingbylla. Baroh ki kam ba dei U Trai u pynbiang. U dei U Trai u pynbeit ïa ngi iwei pa iwei sha ka briew waiñ, sha ka hima jong u. Kaba mut U Jisu u ïeng na ka bynta jong ngi, uta U Trai jong ka briew waiñ uba kot ïa ngi sha ka jingtrei. U Jisu u kdew ha ngi ba u long uba sbun mynsiem. Lehse U Trai u kot ïa ngi kham shuwa ïa ngi ban ïa kiwei pat. Lehse U Trai u da pynslem ban wer ïa ngi. Kaba mut kaba U Trai u la wan nyngkong sha ïew, u la ïohi tang katto katne ngut. Ha kata ka por ïa kito kiba wan hadien kim pat don hangto. Lehse ki don haei re haei. Lehse ki long kiba jaituh palat. Lehse kumba ju long bun ki khun jong ngi ki jaituh ban ki thiah kloi. Don kiba thiah sngi. Lehse kine ki long ki jait briew ba la ki thiah sngi. Bad U Trai u dang leit na ki por sha ki por ban leit wad ha ïew. Kaba mut u tip don bun ki khun kiba lynga. U leit sha ïew, u la leit sha kata ka jaka ba don bun ki khun kiba la sngewkut lad. U Trai u wan wad ïa ngi haba ngi sngewkut lad ha ka jingim jong ngi. Un ym kwah ban ïehnoh ïano ïano ha ka pop. Kane ka lah ban long ruh ka jinglong jong ka pop jong ngi. Lehse don bun ki khun kiba sngewkhia palat, kiba ym don bor ruh lehse ban wad ïa ka mon U Blei. Lehse ki lah ban long ki briew kiba la wan khadduh, lehse ki la leit bun ki ïew ban wad kam. Lehse ki la mih mynstep, ki dang wad da kawei ka kam da kawei pat, hynrei ym don mano mano ba kot ïa ki. Lehse khadduh khadwai ki la poi sha kane ka ïew donbok, U Trai u dang ap ïa ki ha kata ka ïew. Te u la kot ïa ki khlem peit ïa ka por. Hynrei na ka bynta jong U Trai baroh ka por ka long kaba kordor. Lehse ïa ka khyllipmat khadduh U Trai u kot ïa ngi, ka long ka por jong U Blei. Ka por jong U Blei ka pynkyntang ïa ngi. Ka por jong U Blei ka pynkhuid ïa ngi. Kaba mut U Trai u don ka por ban pynkhuid ïa ngi. U Trai u don ka por ban pynim ïa ngi. Bad u nang tyrwa ha ngi ïa kajuh ka bainong. Ka bainong ka long kajuh. Bainong ka long ka hima U Blei. Lehse donbok ma ngi, U Trai u la kot kham shuwa ïa ngi ban ïa bun ngut ki hynmen ki para jong ngi. Lehse ngi long kiba donbok ruh, lehse katba ngi sngewkhia mynsiem, katba ngi dang sngew pop, katba ngi dang sngew bym bit shisha ban long khun jong U Blei, U Trai u la wan ban kyndit bynriew noh bad u la ong, nga ruh nga donkam ïa phi, nga donkam ïa phi, khie leit sha ka briew waiñ jong nga. Bad kaba U Trai u la kot, um shym la ong ngan siew aïu ïa phi. U la kut, u la ïakut jingmut bad tang kito kiba la kot nyngkong. Hynrei ïa kiba la kot hadien, U Trai u la aiti noh ïa ki sha ka jingsbun mynsiem jong u. U la hikai ïa ki ban shaniah ha ka jingsbun mynsiem. Namar kim kot bor ban ong nga dei ban ïoh ïa kata. Kaba mut ki shaniah tylli tyllan ïa U Trai. Bunsien ha ka jingim ka jong ngi ko hynmen ko para, lehse ngi long kum kita ki nongbylla ba la wer, ba la kot khadduh. Ngi long ki nongbylla ba la ap shi ap na ka bynta ka jingkot. Lehse ngi la tight, ngi la jrem, ngi la duh jingkyrmen. Balei U Trai um ju jubab ïa ngi? Ngi long kiba ïeng kai ha ïew. Ngi long kiba la wad na dong sha dong. Ngi long kiba pynlut ïa ka por ka khyndew jong ngi da kaba wad bun kiei kiei baroh jong ka pyrthei. Lehse ki lah ban long ki nongbyrla kiba shu leit kai bad ki paralok khlem kheiñ kordor haduh katta katta ïa ka jingim bad U Blei. Hynrei haba U Trai u shem u lap, um shym kylli balei phi pynlut ïa ka jingim jong phi kumne. U Trai um shym la pynrem ïa ki, phi ki nongbyrla ba jaituh. Phi ki nongbyrla phi shu ïeng kai kumne baroh shi sngi. U Trai u ong, ale, lada phi don ka mon, ale, wan rung sha ka briew waiñ jong nga. Ngan sa pynbiang ïa phi. Tang ma nga ba lah ban pynbiang. Lehse kine ki long kiba wad bun ki paralok da kaba kmie lynti ba kin pynhun ïa ki. Lehse ki long ki khun kiba wad ïa ka jingsngewbha jong ka pyrthei. Hynrei mynta U Trai u wan ïeng ha khmat jong ki ban ong, ale bad nga. Phi la pyrshang ne em bun kiei kiei baroh? Bad hato phi la hun ha ka jingim jong phi? Hato ka la pynsngewbha shisha ïa ka mynsiem jong phi? Khlem shym la. Mynta wan bad nga. Ale bad nga. Wan sha ka briew waiñ. Ngan sa pynhun ïa phi. Bad ïa baroh U Trai u ong, nga long uba sbun. Balei phi kñiuh pyrshah ïa ka jingsbun ïeit jong nga? Nga long U Trai uba sbun. Ngan leh katba mon da ka spah jong nga. Te U Trai u mon ban leh da ka spah jong u katba u mon. Hato ngi kloi ne em ban kohnguh ïa u? Hato ngi kloi ne em ban sngap ban shahshkor ïa u? Bad u mut ban leh katba mon da ka spah jong u. Bad u dang wad ïa ngi, mano ba kloi ban pdiang ïa ka spah. Ngi ïohsngew katba kito ki nongbyrla ba la wer nyngkong ki la kmie lynti, kin ïoh kam bun, bad U Trai u ong, nga long uba sbun, ngan leh katba mon da ka spah jong nga. Nangta u la phah shano ïa ki? Phah sha ïing, kaba mut sha ïing jong U Trai. Ïa ki ruh u la phah sha ïing. Ïa kiba wan hadien ruh ki la rung sha ïing. Hangne ka ïing ka long ka ïing jong U Blei, ka hima jong U Blei, ka jingïeit ka jong U Blei. Ko hynmen ko para, lehse ngi long ki nongbyrla ba la khot nyngkong. Ngim don hok ei ei ban kñiuh pyrshah ïa kiwei. Ngim don hok ei ei ban bishar ïa kiwei. Balei U Trai u leh isynei? U Trai u la ap ïa ka por ban khot ïano ïano. Donbok u la khot nyngkong ïa ngi. To long kiba sngewkmen namar ngi la ïoh mad pahuh paha ïa ka jingïeit jong u. Te lada ngi kñiuh, kaba mut ngim pat ïoh mad, kam pher ïa ngi ban long ki khadduh ne ba nyngkong. Lehse ïa kiba khadduh ki la ïoh mad naduh ka por la ïakynduh U Blei, naduh ka por ïoh mad ïa U Blei, ki la roi ha kata ka jingïeit ïa u. Hynrei ïa kiba la khot nyngkong pat ki la kñiuh, ki la bishar pynrem ïa kiwei, ki la peit, ki la tharai sniew ïa kiwei, ki la lorni ïa kiwei, ki pynlut kai noh ïa ka por kaba U Trai u la tyrwa ïa ki ban long ri U Blei, ban long ri khuid. Ko hynmen ko para, ngi long ki khun jong U Blei. U Trai u la khot ïa ngi ba ngin dup ïoh mad ïa u, ba ngin dup ïoh mad ïa ka jingisynei jong u, ba ngin dup long ki khun kiba janai, kiba kohnguh, kiba shahshkor ïa u. To ngin sangeh shipor ban pan bor shuh shuh na U Trai na ka bynta ka jingïeit kaba ngi ïoh mad man ka khyllipmat ha ka jingim ka jong ngi. Ko Trai, ngi sngewnguh ïa me ba me la khot ïa ngi, ba me la jied ïa ngi, ba me la thung kam ïa ngi, ba ngi long ki nongbyrla khlem kam ei ei, khlem don dur ka dam, hynrei me la pynwan dur ïa ngi, bad me la rah ïa ngi na ka jingtyngit jong ka pop ban pynjanai ïa ngi. Khublei shibun ko Jisu, kyrkhu ïa ngi ko Jisu. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom, amen. Ba ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, Ha ka sngi kaba lai u la mih paid na kiba ïap. U la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Nambar 374. 374. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai un kñia ïa ka jingkñia ka ktien jong phi, na ka jingïaroh burom ka ktien jong u, ka jingmyntoi ïa ka balang jong u baroh kawei. Ha kane ka jingleh niam bakhuid ko Trai, ka jingrit jong ngi ka ïakynduh ïa ka jingkhraw jong me. To pdiang hun ïa ka jingai jong ngi, wat la ki rit bad ki duna, bad to pynriewspah ïa ngi da ka jingpahu jong me. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar ha ka jingïeit me la thaw ïa u bynriew, bad haba la pynrem ïa u katkum ka hok, me la siewspah ïa u da ka jingisynei lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane bad ki bor ki kynñiew ha khmat jong me. Ki bneng bad ki paid bneng bad ki seraphim ki ïamane ryngkat da ka jingkmen. Ai ba ki sur jong ngi ruh ngi duwai kin ïasoh da ka jingsngewrit katba ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. To Trai U Blei, Hosana, ka bor bad ka burom. To Trai U Blei, Hosana, Hosana junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. To Trai U Blei, Hosana, kane ka por kaba kyntang tam, to ngin aiti ïa lade. Lehse ngi long ki khun ba la wer khadduh, hynrei U Trai u dang pynbiang ïa ngi da kajuh ka jingai ka jingkyrkhu. Lehse ngi long ki nongpop, hynrei U Trai u dang khot ïa ngi. Naduh ka dohnud duwai, ko Trai, pynshlei ïa ngi, thaw thymmai ïa ngi da ka jingïeit jong me. Da shisha me long uba khuid, ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyndang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjeh halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u puk, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkoit pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman, na ka klam baroh. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata shisha ba ngi bam ïa une u puk, bad ngi die na kane ka khuri. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Tada duh me wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u puk jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Kynmaw ko hynmen ko para ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi baroh, lehse kiba don ha ka ding pynkhuid. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, khamtam eh ïa ka jylla jong ngi, ïa ka Ri Khasi Hills. Men nang synshar ko Trai da ka jingsuk, da ka jingïeit, da ka jingïamap markylliang. Ngi kyrpad ïa me Khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti Bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph Bakhuid u kurim jong ka, ki Apostol Bakhuid, u Francis de Sales Bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta baroh ki jingthmu shimet shimet, na ka bynta kiba pang kiba shitom, kam kyrpang na ka bynta ka Khasi Hills, ba kin don ki jingsuk kumjuh ruh ïa ki pud jong bun ki jylla. Don ha kine ki por don bun ki jingïaumsnam, ki jingïakulmar, ai U Trai un synshar ïa ki baroh. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, na ka jingpang, na ka jingshitom, na ka jingïaumsnam, na ka klam. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap kmie lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Lap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih U Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit na ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shemphang ban wan ha ïing jong nga. Hynrei shu ong ka ktien bad ka mynsiem jong nga kan thiah. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me. Ngi aiti lut ha me. Me long u nongsumar kper. Me long u nongsumar ka Bri Jowai. Me long u Trai jong ka Bri Jowai. Me la wan ban wad ïa ngi ha kane ka Ïukharist bakhuid. Me la wan ban ïalam ïa ngi. Bad me la kular ban siew ïa ka bai bylla na ka bynta jong ngi. Khublei shibun ko Jisu na ka bynta kane ka jingsiew jong me da ka snam ba kordor jong me bad da ka met jong me. Khublei shibun ko Jisu, me pynbiang ïa ngi da ka jingïeit jong me. Trai, ngi wanrah ha me ïa baroh ka jingangnud jong ngi, ïa ka jingdonkam jong ngi baroh, jingdonkam jong ka met, jingdonkam jong ka mynsiem, jingdonkam jong ka jylla jong ngi, jong ka ri jong ngi. Ko Trai, ïai synshar ïa ngi iwei pa iwei, ïalam ïa ngi iwei pa iwei na ka ïew ka hat, na ka jingkulmar, na ka jingkhuri khura, sha ka jingsuk, sha ka jingïeit, sha ka jingsumar ka jong me. Pynrei, pynbeit, pynryntih ïa ka jingim mynsiem jong ngi. Ko Jisu, pynsait kut ïa ngi na ki pop jong ngi, na ki jingtlot jong ngi, na ki jingpang, na ki jingshitom jong ngi. Ngi pang, ngi shitom, ngi sngew kulmar, ngi sngewsih, ngi sngew kynja, ko Trai. Wan ban ïarap ïa ngi ha ka jingsngew marwei jong ngi. Ko Trai Jisu, katba ngi dang tieng ïa ka jingïaumsnam ha ka jylla jong ngi, me nang synshar da ka jingsuk ka jong me. Ko Trai, kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki khun kiba don hapdeng ka jingsngewsih, kiba don hapdeng ka jingdom ka jingbthah. Wanrah ka jingsuk ko Trai, kyrkhu ko Trai, pynshlei ko Trai, pynkoit pynkhiah ïa baroh ki khun kiba don hapdeng ka jingpang kaba bun jait. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun samla, kyrkhu kyrdoh ïa kiba wad kam ki jam, kyrkhu kyrdoh ïa kiba dang pule, kyrkhu kyrdoh ïa kiba dang ïai bteng ban pule. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, Jisu, Jisu, Jisu. Kyrkhu bad pynshlei ïa baroh kine ki khun kiba shim bynta ha kane ka Ïukharist bakhuid mynta. Kyrkhu ïa ka jylla jong ngi, kyrkhu ïa ka ri Khasi Hills. Ai ba ngin don ka jingsuk ko Trai. Haleluia, haleluia, haleluia. Ko Trai, kyrkhu kyrdoh ïa ka sorkar jong ngi, kyrkhu kyrdoh ïa ki ri paidbah baroh, kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki seng balang ko Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki khun ki don ka jingkwah ban pynbha ïa ka jylla jong ngi, ïa ka ri Khasi Hills baroh kawei, ka North East India baroh kawei. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. Ko Kpa, me la ai ïa ngi ka jingim bad ka jingkyrmen bathymmai lyngba ka met bad ka snam jong u Khun jong me. Ai ba ka jingïeit jong me kan ïai bteng ïa ngi hapdeng ki jingma bad ki jingeh jong ka jingim. Ngi pan ïa kane da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi. U Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong u Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngew ïa U Blei. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh suiñbneng ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh khoit jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. 313. Ngi ïa long kawei U Trai, ngi ïa long kawei. Ngi ïa long kawei U Trai, ngi ïa long kawei. Ngi ïa long shitylli bad U Jisu shitylli. Ngi ïa long shitylli bad U Jisu shitylli. Ngi ïa long kawei U Trai, ngi ïa long kawei. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom.